Upop Francis lasya berkerku yakinong pop om ya kapop. Don bon ki bala sautu ya ke ka ba kadai keseri berupop Francis kelapan mi ya karai. Padon ru ki bom persautu kumbang lagi i na ki comments na katu ka video ka bangan ang shida penbi mentarang shisngi arsngi. Ho chisen perkat kalong ka basngau jeli berkabas ngau jabo ban yakran shpang kane shpang kata kayashong para shenrang para kantai. Kadai kata kain ka ba upop kadai keseri kelapan mi ya ka jubab ha usnam arajar phuai pakabalang kam don bor ban yakran yakane. Kamut ba kabalang hi kamkwa ban yakran yakane. Redai tang ka jing patch ti sha upop Francis da u Cardinal Walter ban u Cardinal Raymond balasan ran yakinde da laingot shu ki Cardinal. Ho ngamkwa ban penjrong ya ka video ka baladap nakan ya ka daw ngamkwa ban kren yakane. Tedai namar kine ki Cardinal kibakwa ya kene ke jat jing songlong bakan long no da ka sakramen ne pediang no yaki ban pen ya thok kan tu kuriam da ka balang katolik kata ka la pen long bakadai keseri bot upop ken hab ban yeshong perkat piang ban ai jubab sakum no yakinde kisithi jongki tingi dei ban sngo thu bha ya kane bo upop Francis barka jing thok ba mi na kadai keseri kam menjur dalilei man pen ya thok yakini dei banga darab jot komba ong ki babun ha ki comments ngala pule naka fiducha suplikansi haka video bala dep yaki arteli ki paragraph ki bala kran shai bat ki bala shai hadu kata-kata bersngau thu baka balang kam pediang pan pen ya thok yakini haba ong omla ban kerku daka sakramen kamut omla ban pen ya thok kata kadai ka jubab jong upop berkedai keseri yakinde kisanggut ki Cardinal Henry kawe ka daw jong ka jing sngutu bakla kalong namar bo upop Francis uang ba sha berkerku Henry kinong sotu bakla kim sngutu yakande hakano kerkom dei ban kerku rangi pet na ka paragraph ka ba arphuwe upop Francis uang haba uno upan jikerku uta udai ban pan ya ka jingya rap na ublei ban kerpat ban imbha ban shania scam ha ublei ubaya rap yangi ban imbha naka paragraph ka basau pasau pan kata ka second last paragraph upop Francis uong kano ka jingkerku kan long ka lat kalenti naka banta unong kala ka bamut pa un yam ngusi naka banta laki pop bat ka jingkerku ka long ru ka jingsha khot ban wan saka jing i jong jisu kine ki sau pesan teli ki paragraph jong ka fiducia supplicans kila shai ba hado kata-kata ban jubab ya kine ki Cardinal tang ba uksud ujaidon ban pentok beria ya kabalang adon ki jingkli na ka banta jong pi iwei tang ba apshwa khandiat kine ki jingkli gin sawan khamaden menta ngin pechwa ya ka jingem jong jisu u jisu ulong unong ablang brot baha jukhang ya ka samang brot na ka banta kinong pop bat u apru ikinong pop bakin wan pai walada kim wan pai ulet wat hi yakita kinong pop yakita kilang brot ki balaja ujisu uyashong bam bakinong pop pakata kapen long yaki parasi bagi start an bakin rem boj ban pen rem ya u ban pen rem kum ya unong pop halor kading pana ujisu ulapen kenya ka anjong Moses ka boong ba day ban lentemau yaki baklim re ujisu umsha yaki parisi yaki start an bakin kawang mau yaka Maria Magdalena hoi kadai ka breu ka ba imnuti tang ba ka jing pudiang jong jisu kum ya kata kanong pop ka penlong bakan paish ublei bakan bud ujisu ada ujisu usha ban kawang mau ya ka kan yap bat kampat yolat ban wan paish ublei ka je ayu pat yakine ki parisi saidusti start an ki ba dang bat ya kata ka anju dang bat kata ka anju Moses kibu shun hadu kata-kata bat ki wadau ban riam boj pan yo pen rem yo jisu namar ki isi pa ulanut pan keny wade ka an Moses de ka jingkeli menta kalong mangingi don hakaliang jongno pinjet kawe na pedang kini kabanikong hakaliang ujisu ubom kentat yakinong pop kabaar hakaliang jong kistat an ki bakentat yakinong pop bat ki bakentat ru ya ubayajan bat kinong pop kabalai hakaliang unong penshoy ubathok yangi kumne ba unong pop umla shu panyaklat bat kapop nakane kadaw ukwa
ban khen ka babaha wat ya ka pop bat u yai ketik haki jingmut perkhat kum yakine ki kardinal se ka jubab ka shong phi jet ka wei bat jubab lada phi jet ka ban kong phi don hakaliang upop bat hakaliang ka balang katolik bro ka wei lada phi jet ya ka baar phi don hakaliang kinong persha ya upop bat ya persha ya ka balang katolik hi bro ka wei lada phi jet ya ka balai phi don hakaliang pa phi don kam ban wan phaino phila yak bakla ublei u ejp walada phila hap ha kane ka jaj pop phidi ban wat ya ka jingkar khu na ublei ka ban ne sijunom ubayu i barbor ya phi met labasngi bala bangkar khu ya phi shilter ka jingem jungphi